dengan pet ya keting ke jong belai kaman yang ni ya kata ya kata kacing em kabang ina pan syakri yu belai ha kacing kacing kabang man kasni ho la dang akli na preng ke jong pi ni por baklimat kamta manu na preng ke jong pi ki bam pat ya ya kacing ha kacing ke jong pi ki bam pan ma ya kacing ha kacing ke jong pi ho kacing lesi ke la bandon hala ke jong ma ke jong pi halo ke jong siem ke jong pi ha kacing lenti jong pi kum ki khon ke jong mai ha ki khon samla lesi kacing ka baki ma lesi ki babun jan lesi kini kisi kam tang ki khon sama ki mar ke jinge lesi kam ka cham kim yo la la depan pule ha ke jing pule ke jinge lesi ki wei ba ki jing kni ki babun jan lani ke jing siam lani ke jing pang ni stom ke biki kindo ha ke jim ka jong ki me ki pa lesi ki mar ke jing em ha ba ke jing dei ba ki khon ki kri ke jong ki kada ke jing lani ke jing pang jing ki be ba thoi ke jing lani ke jing do lo jing be ta kada ke jing ka ba ki kindo ha ke jim ka jong ki kat ba ki dang sa ani ka sa ba ki nom la lain ya ke jing ha ke jim ka jong ki cam tam ha cái jing long jing em yong ikum ki khôn cái jong lai lai kum kita ki bong ki kistan lai ni ki nong buon jong lai ti da kata kata kau ngora ini ke bentah ka ba ngia puson lang lai ni ngia pet lang hani klimat kata kalong om don ke jing e ka ba blai klem ke jing tumu ke jong blai ma kam don ke jing e klem ke jing tumu ke jong blai but sakawai ngila balong ma ke don ma lapun wan dur ya ga jim ka jonga ba ka jim jong pi ban long kum ni dei leng ba ke jing e ki bengi siam kita ki bla ma ke jing e ki song thuo e kata ka banta ba ki singo ba ha ba ki la ma ke jing e ki singo ba ha ba ki shikri blai ka long sha ka ba thiang hado kata kata ha ka jim ke ji na ma bo blai ha por ba ki ma ke jing e dei mo u bai rap ye ke jim ka jong ki ba ken lat na kita ke jing e ba ki kendo ha ka jim ki kum ki khon ke jong blai shwa ye ka ya chu chu sha prang ha ni ka por ba klimat ka banta Kecil jumlah ko ong kum ni ki ar ko ring nang ka saw khat khat nyo ko ong kum ni nama kecing ja basting jong ni ka batang sibet ka nang pelong kala pelong nak benta jungi bahkan kia ke burom ka papalat bat ke bom jukut sama kita kecing ki wan ha ka jim ka jonga ba kecing ni kan nom sa do Bible ko ong kenom sa do han kin haban le no kin haban no bat ngin yo ya ta ka jingsuk ka bam jikun ka jingsuk ka palat ya ta ka jinge ka bangi ma nang sa bthai on nang le le no nang sa bthai ka ta ka jinge ka mangi ni kendo hang nang sa bthai ka mangi ong ti sho nga mangi ni beteng shu be shikri bleng in pai stra ngin pan bor yo try bon ai bor ngi bangi so thu ha bangi kendo ka jinge ka be gi don ka ma ka jingi kalong bangin dam ya ban shikri yo blai bangin senya hu ha bor ki ta jingi chimji ko pa jingi ba meneng long khu teng ka jome wan ka ima ka jome long man jome sin tra ngi dem sak jat bu khu ye ka jome ban ngi wan ya bangin ai ka burom mi jro khrau e shemi ha ka jim ka jingi tra me balong blai u tra long penem nong si spa jingi tra ai bo ka jim jonga tra ka bangan sa mi ting ka jome ka dam long da ka jing sa ka jonga ka dam long da ka jing la ka jonga ring pan bo ma sim jome un ai bon kristian bo nga ka e bi bi shudor ka jonga ka long ba sa sim jome balong ka jing ka ma ka jim jonga ka jim jingi we pe ha bangi ma ka jingi a ka jim ngi ngi ngun ri no han dai ai ngi chenia bangin ai ti le de ka man khu ka jome hoi don na preng mo chung kisan ko ming yong wei pag wei la ni ka wei pag wei in ma de ka chinge hoi don na preng chung ki kala rem no la ni kila silindar no hara ka jing jinja pa kila hap no bat kim la pa ne hara ka jinja kadai kadai i don ki balong tan re ka chim ka jonga ba ka chim si what ai ba ka chinge ki wan what ai ba ka chinge kan sin sha what ai ba ka chinge kan job no ya ka jim ka jonga ba ka chim chingi mo namar ladang ni boleh ha ka bible kaya tu nado kata seben gabrim ter larang iwan kata seben gabrim maru ngi i ya ki shakri ki ba ublay ula jien lani ya ki shakri ki ba maki kala jien ban shakri ublay ka jim ka jongki ha ba ki ya ya nelenti kim ya ha ka jingsuk ima na ka jinge ha ka jinga lenti jongki wala ki la long kita ki nong bot ukres wala ki la long kita ki kiba IT la di ban chekri ble henry ki mat apa neng kecing haba kecing ka wan ha kecim ka jong ngi pan ke ga bang don kam haba kecing ka wan ha kecim ngi ha ban duai mo ha kecim ka jonga ba kecim ka jong pi haba kecing ki wan ha ban duai du ble ba ban tip nang nu kata kecing ka wan ke da ko ba pelong ya ta kecing
mau bangin tip ya kan rai jong kecing ye hoi kecing ye kawan ka Bible ko ong larang plena Petros Petros kal nong ka ba Petros kal nong ka basan ka ko ka para ko ong ni to phin le adka to bin chrai da bau nong ye le jong pi u bo soitan kung using bakar hu unayat keleng kum undo wa ban khanang bo yo no bo unayo ban ngoi tali ka ta ka kecing long mong ni dan tip begini kecing ki wana kecing jingi lesi ki wana soitan ke jinglong ke jong san ban yoi ke jinglong jong san kalong bon yo ngoi teli no ya ke jim ke jong ale ni ban hap no ya ke jim ke jong ile ni ban pendo bono ya ke jim ni ya ta ke jinglong ke jong soitan kata ke mi da ban duai mo ni la ka bo jong jingdom ke ba ban troy no ya ke jim ni kata ke ban ra ko wei pan don ru ki jing e mo le ni jing ja ki wan ha ke jim jingi ki dei ke bo blei usha om đây bao bleu phai cái chính om đây bao bleu bộ cái chính hare usha cái chính bakin wan ha cái chim cái jonga bar cái chim cái jongki ha cái chim cái jonga bar cái chim jingi ma cái bao bleu usha ya cái chính bakin wan ha cái chim jingi kum ki khon cái jong bleu hare ni dan kam ya ba ni chania ba bleu hai ta ki ek bangi kan do ha cái chim jingi na hebrew ko ong ko me namar kisisha tangki khingyat kisngi kisngi ki nama ki shisha tangkin giat kisngi kil senang sempat yangi naba kaba ki katba ki ibet sama katba ki ibet henrai mau kenang ya kaban penun to yangi bangin yo benta na kecipen kuo jong sama ketamo kita ban lap ong mah ni la senang sempat yangi katba ki ibet kemudian kita kecing yuan boleh ajbet ya kita kecing bakin wan ha kecim singi ma om day boleh uai ke cingi hangi om dei bo blei open kredit ya ke jim cingi Henry om dei bo blei open jar ya ke jim ke cingi Henry ki dei ke bo blei uai ke jing bet ya kita ke jim jar kin wan ha ke jim cingi uai de ke jing bet ya ke jing kin wan ha ke jim cingi ya ka ban prang ya ke jing ke jonga bar ke jing ke jong pi betul su ong kum ni ni kong betul sa khadar khalai kong kum ni ko e be tu wasu pelai kita ke jing tunjuk ki ba meding ki ba api ki ba jaya ka ban tunjuk pi kum ba ka ja ka ba khlai api henry kat kum ban yo ba pin yo ban ta lem na ka jing sha chi tom kres tu kemen ba kata ka jing ba ha kata ka pen pa ya ko brom ka jong ble ka jong u api ba pin yo kemen da ka jing men ka ba krau kata ka jing long mo bang yo ka ngi ben kemen ha bang yo habang isya ita kecing kecing nomor ba kawai pa kawai kecing kawan kawan kecing ni kadai kabau belai udan kecing tumu mak kita kecing kabau belai bu kecing cingi kamdai kabau belai udan kecing tumu hari belai udan ka plan selendet jong kita kecing ha kecing ke jonga bat kecing kadan kam tang bangin susania kadan kam tang bangin sus Asynya au bangin ni wat apa yang kita kecing bangin kendo ha kecing ke jonga teng Habangi kendo ay kecing tunjuk ni perkat balai kejang tam. Oh teng ibu ay kecing liu balai. Kita ki balang mar kecing ki sultu kita. Haba kita mar kecing hari kawai kala like kecing kawan sa kawai kecing ladeng like kawai kecing kawan sa kawai kecing teng ibu ay kecing li yo balai. Kat ni ngala syakri mi. Kat ni ngala IT mi. Kat ni ngadem ya kawan syakri mi. Hentai balai kecing ki melat nanga. Ibu ay kata kecing lima. Balai. Ni kendo yang ni kecing leni kecing jar mo. Hentai itu tip ya kan ia bagi jing ye ki buan ha jim jong pi kin ong wan klem ka jing tip lani ka jing tumu ka jong blai baro kita ka jing ye jadi ban tip bagi wan ka jing jing ki ba blai udan utip ba udan ka jing tumu halanda jong ta ba dai na kata ba blai udan ka plan selendet jong ka jim jing kata ka plan kalong ban bhalai ban perang ya ka jim jing ma ublai yo bo usneng usempat ka bible kong ma ublai ya tau bo usneng usempat ikon mo ki pa ka bible kong ma Lada kita ki kun, ibaran ki kun ki bam yo, ya ke jiseng na jong ki pa ma kilong ki kun ma kilong ki, esi ke jikim ke jong ki kalong nengkar, ma kum ki pa, apa ki kun ki ya lai, ni ha bas deng ya ki ma, kata ke jinglong ma, hare ke ha ke jikim ke star ke jong niru, ha ngi syakri ublay, ki jigi ya kin wan, ha ke jim jing ma ublay, ya kita be usnang spar ublay,
usya ke jinge amo ladang ipai kindiat ke bong mene na ke semen ma lagi ni brio ki balai syakri yu blai ani ki brio ki IT ban jiet ya gaman im nam ta ke brom ke jong blai nam ni ban im ngeti nam ta ke jong blai ki mat ya ke jinge ladang ipai ka tu kat ni ka bangan ai yang jingkai ani kan ai ngi kata ke jing so scam ya ke jinget ke jong habang imat ke jinge ke jinge kita mo ka ban kong ladang ipai cipang ujub inom ngam jeli pang ujub dai pitip ya ke ka ujub mat umat ha ke jing ke jungu ya ke jing jenjar lani kita ke jing ki umat ha ke jing ke jungu la sing ngi nom ha ban sya ya kita ke jing mat ke jungu siki wei pan ke jing mat jung Abraham ke jing mat jung Noah ke jing mat jung Joseph abala denoi uma kata kadai ke ba ngi ya ke skri wei ke jing mat jung Syedrak umasyak ba be dego kini ke skri blai Syedrak umasyak ba dego handai la bread no ki hakla wading atol la dau blai uko ampala iki nak la wading ula banyadai ki ban pelak iki nak la wading handai blai usya bakin bread yakini langut ki skri jung blai hakla wading ke ka baja ngi bala bread iki hakla wading kam sim la don kano ka ba pen masal ki wat ki jan ki kim sala ka Bible ko wat ki jan ki kam sim la samatrem wat ki la ya hakla wading dai blai bata ya ke cim ke kena ki kila skri yu blai handai ki mat ya ke cinge ha ka cim ka jong ki mo tom ju mau David hakrem kising usakri ulai rela bread eki krem kising kai ka baca ni rungi bau sing siam la bam ande ulai yo ban thi asuk ada krem kising ketak lagi i kam dai kam kut ang kata handai wat uni kures ubanga ngasakri ubapi sakri ulai ino ya ko brom blai ulai ino ya ke jing blai uwan sia ka bar thai ban sim ya ke jing long priu kam kut no tang tang dai umat ya ke jing ya ke jing ya ke jing sa tkan ya ke jing ma choi ya ke jing sa ban ben kam tam ka ke jing ke bang i ka krau tam ka de las dia ni u halor ka ding pana re ke bang i ke bami na tu ngi hade malami u yo ma udon menta umi hade segi balai beri ke jing beri ke pura ke jing baula job no ke jing yap job no baman ban menta ngi tip udon ha ke ti ke mon ke jong blai ban bisa ya ke cim ke jong ha ba ke jing ki ka bang yo su mesiem sakawai pan ga bang i mo mo balai kani mo sakawai ka bang yo ya ka mesim ka nam ta ka jingem ka jong apostol Paul rangi phai nak tin jung dai apostol Paul doi we nak skri ka ba blai la jiet morning kong i ka tin jung dai Paul u sol u dai nong pachen skam ben yi san dai na kam so ka ya tho akal di sama so blai ta yu pada blai lak ta yu ka wan u ka jing kala bat u la kala long we nak skri ka jong blai blai u khrau tam la rangi pe ka testament ka ba thmai mo ki ba bon ki kiti dai ma u bala tho long way ni sikri u bal khrau ne ki ba khrau tom bat hap deng jinga len ti ke jongo balo ino ya ta ke jong rim ke jongo pada bolo bud yo kres ha ke jim ke jongo simla yo ya ke jing suk ha ke jim ke jongo mat ya ke jing e la rangi pa ni na ki koren ka batai ya tho ya jing e ka bo mat ha ke jim jigi hen ring ni pet ya ka ta ka bantan ring pet tang ka to ka ni ka banta ha ki kam ke sol ke nong la rangi pa nang kong koren ka ong ni sa ma ngin pet ni koren kal nong ka ba khot to ngin pet ke ni ka banta ngin sama kani mo ni kong kring bong tamo ngin ka sti ka ba jong kuren ka sti ka ba jong kuren kal nong ka ni kong khot ka ba prap khna ka ong kum ni nama ngi mon ba pim tip ko para bengai sipang kata ka jingja kata ka jingja jongi ka bala ja hangi ha isha ya ka bala ya ka ban kia ya ka ban kia yang isi ka de e palat ya ka bor jongi sa pak ta ka jingja ong ha isha nga man bun ka jinge ka ba palat ya ka bor ka jingla ka jong wong mo kejingla kejongi kat adu bangila du mesim banim wang ngalaman kata por bangila du mesim la singla boy pa put bangin yap no sisa nga don apa deng kejing jar kejing rai ban yap kenang ngin om syania halade
Henry ublay penipat nak kibiyap sama. Ngam don borsyu pancen ale. Ngila perkat panyam Henry ublay sama. Henry ublay ulah penipat ya kibiyap. Henry ublay Christian bor. Ya kecim ke jonga ba ya kecim ke jongu hakum kata ke pole kiam tol ke ong cucu ikan ni ke bentau ong ni. Stop hang la prangi pa cucu naga kam tol ke nong ke ba. Arpunyo ke kot ke ba arpo kong no. Temen ba kisngi lem ni ki kru kim pa cucu hangi bukan sngi. Habat ke eryong ke bejur kapan kia yang ni. Ke jingkermen bat im kala do no nangi kata kade ke bobo tai pol kita ki koren ya ke jia lenti ke jongu ha Asia ke jia lenti ke duriau ke bong mat ke jing pai leng ya ke eryong ke duriau ba kata ke boisem ha jim ke jongu wang bang ngam don jingkermen shu wang ngam isgi kat o de sgi ke sgi kam aji sha shu ba ple ke jia lenti mat ke jing kriat ke jing dengan bat wang ngam don jingkermen shu bat im kata kade ke jinglong la do borai blai kursian bori u nama kata ke jia lenti ke jongu pistol pol om de tangmu la don lang bat hara ka ceka kinong sa bandi dekat bat kiba im ya kita kiba le lang udah kata leng balapan kit ma kiba le iki kam kiba snio do kata handai lang apostol Paul udan ta ublai ulai da apostol Paul ndai tang hari kita kiba lang kata leng kiba mo udan kam jar cucu la ngi pe cucu na kiba bar pra kal nong ka bani kong kong ni te anda ngilai ya la im anda kumta ngi ngila tip bala khot keteng ya kita kedol nong kamilitas apa ngila yo like im wang ngam don chu ban yo im rai ni khot ba pra wang ngala yo like im mano ba pra im usung tu ba dei blai ba kerja ni ke jim chungu bala yo like im bola poi ketang nong ka e ka ba ja chu ang ni ke jalan ti chong ba sol pol la na ka we ke jinge u ye kendu pat ya ka we ke jinge wang hata kedol nong ang ka dei kedol nong ka ba gidon kinong kendong ka e ka ba ja ta la poi te nong umpat itu kini kibri ko umpat je kendu ke jim chungu kaya ka baca orang impat itu, anda kita beri kita dekat cakap kilong kita bahadu kata-kata, kila priang sobai ki, kila seliwe keding, nama apostol Paul kat kita kiwe kila mari ke jingkrian, hak dekat cakap, ke jingkrian ke jor do kata-kata, hei la siuding kila khot iki bahasa ding, hari apostol Paul kaya baca, ulalai ya bahasa, ulalai ban tam ding, ban yarap ya ban pensai la di ban tam ding. Ban tangar kading menyok ke jing sain. Hei ke bacaan dalam dep tang ita ke ding lakar, late ke duan akta kading. Weng tak ong kejak Bible ko ong no ubsen nak ada kading umi pas no ha apostol Paul. Kei ke bacaan ta ong mo apostol sim lele kemno sim lele yar. Hei we la kan ther no ya ubsen nyeso tu. Ha ke jing ke Bible ke persim ya ubsen setan. Ong laus no akin jungu. Ban kita lagi beri kepada mereka cakap perkat bau ni beri udah ubah seniau. Lah perkat sediu apostol Paul ni beri ubah seniau. Bau ni sen kelak uno agak ti jengus no ti nomor hak tak saya ding amdai tak apostol Paul don ki wei de lang. Dai kuno le jarang kan. Bau ni sno apostol Paul hata ke por kila perkat bau ni beri seniau. Wang bah hadi kata sing kila perkat bah hadi kat do seniau ni beri un sayam. Bakar ke bi ni sen ka sengam ti jengu bakar sayam. Rei ke bejang ni ka kelak kalong. Bah kila community kun tahan rei Kadang kami si apostol Paul siam layap unang yo bol unang long unang klan. Hei kau klan dai kong upen pa iki kamba. Ladang iblik tu ber mengilak bangam jeli dari belak ben polisi yang. Kei ka kamba kau long ulapen kia iki badan tak caka. Ki bamat ki jingpang kata kadai jinglong. Bau dan yang kita kepor. Kadai ka bangi so tu. Ha ka jim ka jongi mo. Apostol Paul mat kita kecik. Ha ka jim ka jong. Henry ladang ini jor. Ya ka jim ka jonga. Bar ka jim ka jong pi. Bagi dia kecik ke bagi dia kecik jong belai ke belai aswa ke belong nuksa ke empat ya long ke jim ke jong api ngo belai ublai mo wai ke jing jenjar banja mo wai ke jenjar banja ke jim so ublai kwa ban pen mi ya ke wei pat ban pen mo ban pen mi le ban pen im ya ke wei pat ke mesim lembau asal pol ha ni ke jing lenti ke jong mo kio ya ke pen jing pen kia mo Kisakri ke jong blay, mo kisakri yau blay dah ke jingan, mo bakabam don ke jing syapti. Ha ke jim ke jong awak apostol Paul sakri yau blay, wat pedeng ke jing andai don ke jing syapti. Amar ha ke jia leti ke jong ke ban sakri yau blay. Umar ha pedeng ke jibun ba ke jing syapti kilok kiba, mo kata mo ke jiu. Mo bobon ba lagi pulih. Ha jing syapti andai usah ke jing leti ku kiba apap ban penyap jing andai sim la syapti. Andai kai ru. Ya ke jim jing ban sakri yau blay. Dah ke jingan kabam don ya ke jing syapti mo ke de jing kabam don syapti kata ka dei
ke jinge ke basisha ha ke jim ke jonga ba ke jim jibi lada ke jinge giwan ha tu pino mesim ha ba ke jinge giwan ha tu pi argatin yunu blay bu syakri ha ba ke jinge giwan ha tu pi perkat dakum ni dakum tai rai kum ki khun ke jong blay ha ba ke jinge giwan tu pa shu blay ba doi blay ban pan bo do blay ba pila ban sya ya de ke jinge giwan ha ke jim jibi kala dei mo kata kadai ke jinge ke basisha kata ke ki mangi sotu kadai ke jinge ke basisha lada ke jinge kiba ni kendu lada ke jinge amo lada ke jinge kiba ni kendu kamla aban job ini mo lada ke jinge kiba ngi kendu kimla aban job ini dei hang ni kan ublei uyo ke brom lada ke jinge ki bon ha ke jim ke jonga ba ki jim jong pi kimla aban job ini manu ba yo ke brom tu tip ba ublei ubolong dong bu unong tha jonga ba pi uyo ya ke brom ublei udon kan jing tumu ya ke wei pa ke wei ke jinge ko mangi om ne mo ni ma la ke jok jinge ngim dei ya ke ngim ne kendu ya ke jok jinge ane la ke jong ke jinge ane la ke jong jinge ro ngi ne ngi ban job ya ke jinge ba ba job manu ba yo ke brom mo kadai ke po jong jinjar mo kadai ha ke po jong jinjar ni nang ban duai ya ke jing duai ke ba dei tu tip ya kata Akapor ka pangimat ka jing lani ka jing jenjar ka jim ka jongab ka jong pi nginang bat banyak jimot ka jing doai ho ya ka jim jik san jing ngila long ki shakri jing lay ho da na preng ka jong pi mo badon kum kata ki blong ta ting ting ngalon ka stan hre ka jilong jing san ka nyang akam ya di dur bat ka mon ka jong blay le si nga shakri yu blay tang dem nga pendep tang ya ka shakri tang badep rukom tang la dai ban wan jing shakri jong blay ngawan teng teng ko mong jisu mo ka mesim mo ka klan ka do ka tulot kata kada gijung long ngin teh bang idon ni kici ngada kwa bah apa bidon ni kapor ni kwa bah bica skor ke ngijung blay ta mong kolong namar ha bang idon ha kecing mong mong menta ha bang idon ha kecing ka ba kecing pang istom kawan ha bang ikindo kecing nginang ban duai kata kecing duai ke bede bat kamon ke jong blay kata kada ga bang ngisau tu teng teng ha bang idon ban kecing piang jing ngi klan ban penya jing mo ngi duai teng teng ngi duai tang dem habang ngi kendoi ke cinge ngim don por ban doai ke jing doai tang dep mo tenang lah ni kita ke jing doai tang sudah berkom mo ka we ka dong tho ko om no mo ka ken tho ha mo ba ha ba ka chikim kadi ma ko ong kadi ko brio ko ong kom ni ha ba ka chikim ka sutana ngila ban chumelen ban tip spang Jesus Christ sama ha ba ka chikim ka ha ba ka chikim ka don pedang ka jing suk ngisuk tenan ha ka chikim ka pedang ka jing suk ngila ban melen ban tip spang Jesus ban pertu ayu ban kerennya kedin ke cu ban flash pang cu mo tang ni su melen ni su le dep rukom hanrei tang ha bagi jinge bagi jinjar ni tu ba ju hanrei ha bagi jinge bagi jinjar ki wan ha ke jing ke jonga bagi jim jung bi ni sla bat itu ba ju su ni lang ban chakri yo ha ke jim ke jonga bagi jing bi ha bagi jinjar hagi jinjar nginang ya ki eke chapang jisu ha bagi jinjar ki wan nginang Eki eki badai mensim. Lagi menang bat itu syu Yesu. Omdon setia. Dah ke wei pat. Pat nalor kata mo. Haba kijinge kiwan inang syu badai Yesu ni bat im dah kecim jasim. Pat omdon pat dah ke wei pat. Ublei unjen dah pelat sama mo. Kumbang mene ublei unjen pelat Joseph. Yo Daniel nak krem jing sing mo mene mo. Lado mon ublei ulah pelat yaki. Hari ublei usah yaki sigri ke jong bai ban man. Ya dah kecing ha kecim ke jong ki baginya kendua kita. Kawai pa kawai kecing mo kecing kawai kecing katai kabawan kecing kantai ya kecing kecing mo karban krau mo kata kecing kata nang krau kecing tai ya kecing ka bajam sim sabah karban krau kecing kecing ka jonga kata nang krau ha kecing ka bajam sim ka na kirom kal nong ka basan ka tungin pai mal nong ka san ka kar ka belai ba saw ko ongkum ni Pat kata kejing sya ya kejing sya mesim kata kejing sya mesim ya kejing sukmen kata sama kan mau nado ka balai kong ni om tang kum ta hi ken hen rei ni sukmen ru ha kejing ja da tibyang
ba kejinjar kapelong ya kejing sya sama ba kata kejing sya ya kejing syan ya kejing syan mesim ba kata kejing syan mesim ya kejing kermen kon limba kata kejing ngidon ya kata kejing kermen ba kata kejing kan sedono ha kejing kumang yong mane ma hang ni kata yo ngi yung nul air yani kal air ka bajur kawan bal sulap uwan ngi kam ne sa ka lek no bat kerja no lada kadi kalian ngomong tak apa ladang ni kadang ni aduh di sing tak lesingin ke babu na peden speaking nak badan ni jaka baca ke you play lesi kata kadi ke bangi kran mo hari ni i bagi kalian kawan hari yang kata kali no tutip bagi jingnya ki bawan ha ka jim ka jonga ba ka jim jubi kin ne sa kila ban lek no ba dei tang lo bala ban pelai kita dei tang nu try uba people syakri uba ngala syakri ha ka jim ka jonga kaba haduk kadi klimat kontat kijing nyanjar bagi jingnya kilong tang sipang hari kijingnya jong pi kaya ni bam skul ma kedi kijingnya ki bangi mat ke mam ta ka ne tang sepor ni kijing ka jonga kene bam skul kedi kijing nyanjar ki bangi mat larang di jor bak ta ka buram ka bangi sayo ka mi dei dor ai oh ni ki syakli ki jong blai ki lo mat ki kijing ki bagi le no ni skep man ta ki yo mat ki kijing sung ha kijing ka jong ki kom nu kan ma ba ka plan ka jong ublai ka long ka ba batam aw ba blai ra gini ka plan ka ba batam ka ka plan ka ba bha nam ka jim singi wat lingkot ka jim jing perkhat mo wat lingkot ka jim jing perkhat ha ka jim ka jong pi ha pi ma ka jing e sama na gibru ka long ba ka ar ka uspo kong no namar ki shisha tang kindiat ki sngi la senang sempat yangi kaba kat ba ki ibet kanrai mau kenang ya ban mento yangi ba ngin yo benta na ka jingtho jingu ma yakani la pe ne mena ma ka ka benta ka ba kita ki jinge ki ne tang ka to ne por kanrai ka ba kut jongka ka de ka buram ka ba kraw sama ka ka jo ka benta ka ong ne jo ka ar ka ong su kum ne da ka ba khmi chau blei unang penlong banong penjanai ya ga jinge jong pi uba namar kata ka jingkemen ya ka ba ula bu akmat jong ula sya ya ga ding puna uda iben ya ga jing leran ba ula shong ha ka di ka mon jumlai ka kren mo jisu ula ma di ke e ke hintai benta ka e ka bu yo udon chakti ka mon jumlai ha ga jim ka jonga ba ka jim ka jong pi ru ngin yo e ka ta ka jo ka burom la ngi yai ne ha ga jing e ka jong ngi me kendo bang larang yin kran di no sya ka ban poi sya ka bakut ka jing bai maso ini ong kum ni pan lada pidon apa deng ka jing e menta wat keli sama kali ke jingli ka bang ni kwa ban bobi lada pidon apa deng ka jing e menta wat keli ke ni ke jingli balai yang lada pidon gini ya ke jing e wat keli balai yang kum ke jing e kawan balai try mi ai ni ke jing e nga rei boy ni ke jing balai penban keli ke e mi kwa yang banang sama ong yang ni ke tin ke e try mi kwa yang banang nang ta tu syania kau balai bat beteng man le ya ke e ke wa mo kali yu blai kai trai mi kwai nga ban le ling bang ani kijing prang ka chome ling bang ani kijing e ki be mi bo ka jim ka chonga kai bang mi kwa bale nga ba nang ta sa ye beteng ye kijing shipri ka jong phi ba yai beteng ye jong phi chu blai ba phnyo ye ka jing hon ba ka jing sai ba phin lan dang ta ki e ke bro a bi ni ki kintin ki bang lai sam ni klem ta kan ai ka jing hon ya phi ho da dang pi ki ban ma ni ki ni ki bala de ban ma ba ki be ma ro ha wat num kan ran din dai tu shania a hon yu blai to yai shani a new play namar ka nyitip mo new play dei ba im na bom jgut chabam jgut ko bang gi ong ma kan ni ka perthai ka dei tang ka yung chong sang na bat e no e ka mo ka ko bang gi duai ma ku pa chi bab neng long ba khoi tang chame wan ka hima chame ha khindo kum ba hab neng ha khindo kum ba hab neng ka khindo ngin ha ban mat be ka ching e bling yong ha khindo kum bam neng hab neng ta ka jing suk sudah ha khindo tang ka ching e ki bang ha ban ya ki ni neng gi duai bang gi yo ya ta ka jing suk kum badan habreng mak ta ka jing sung kan dai ni na pan ja i ka jing e kat bang dang im sa dai khanang bin yo ta ka jing sung ka bau blai un ai ni an nang le no nang ni sa par thai to a mi ki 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 khnia kan ai ngi ka jing hikai ba kum do ngi nang su pan senia ba ban ya she kri u habro kim ta jong ka chim sing nam ta ko brom jung blai amen